Kanigade ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban pulidai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor mentaka step. Menteri Rang Badut Narendra Modi unmit mentaka sngi ban lecha Moscow nagabenta ka jinga kanduk ba shisin chisnam haka India Russia Annual Summit. Rahul Gandhi nongyalam ka Congress but nongyalam kaliang persya haka Lok Sabha ulit jingo yakilanot haki jakasa shipor ha keleng ka Manipur mentaka sngi. Bat nang jor ki jing julor bat jing du ha sam namar ka jing shlei pai ka jing don ki bayap shaka hnriu pun reungon ki khubor ki babnya. Menteri Rang Badut Narendra Modi unlet sha Russia bat Austria ha ka jing let jingok ka ban sedang nadu mentaka sngi. Ha ka benta ka baning kong jong kani ka jing let Modi unlet sha Moscow na ka benta ka jing kenduk lang ha ka 22nd Annual Summit hapdeng ka India bat ka ri Russia. Kani ka jingya kenduk basisin cisnam kan plilat na ka benta Menteri Rang Badut Narendra Modi bat Presiden ka Russia Vladimir Putin ban yakmi benya ikikam hapdeng kini ar kiri kentup ikikam yadari ka khai ka pateng ka jingya te bat kinoseng kam ka pule ka puthi ka jingya phap mar kaliang ikipat kari na ka wei kari shakawei ha ka benta ka ba ar jong kani ka jinglen Modi unit jingo yakari Austria haka khandai bat shipau tarik menta ubnai naitung hadin baula sha khot snobha hau chancellor ka Austria kani kadi ka sen ka baningkong e pa Modi unit yukjat ha Austria unong yalam ka seng Congress ubalong ru unong yalam jong kaliang persya haka ing dorba Lok Sabha Rahul Gandhi unit jingo yaka Manipur menta ka sngi hakani ka jingle jingo ba shisni ya kani ka jela ka bala sha te sha khom hakijing ya umsnam la shisnam tammenta Gandhi unle ya kandu ya kilong yeng ki bala shakta hakijing ya umsnam ki bala ja dangshen bat menta ki dang sa hakijaka sa shipor Rahul Gandhi unpoi ha district Jiribam menta ka step ka Jiribam ka de ka district ka ba ya sam ya uput bat ka Assam bat kala sakhi ya ka jinga umsnam hakatayo baningkong jog ubnai jeliu balala Bon na ye ki yeng brio bar ki office sarkar kila sha thang hakate ka jingkul mar mansham banai ka sarkar Manipur kala bu ek jaka sa shipor bada ki hajar ngut ki brio kila hab ban le shongri hakite ki jaka Rahul Gandhi unle ru sa shaki bai ki jaka sa shipor ki badon ha district Churachandpur bat Bishnupur Shwaba on mit na Imphal unle yakandu yakalat ka jila Manipur ka Anusuya Uiki La perking shushu ya kajing pahara kum kajing pun kriya ya kajing wan jong Gandhi shakane kajla. Ka chairperson jong ka National Commission for Women NCW ka Rekha Sharma kan wan jongo ya kajla Meghalaya nakabenta laisngi. Ka Sharma kan penlong ya kajing yalang banyak keren halor ki kenthai kum ki nong seng ya ki kam la jong ki bedai ba ki jing mi ki bayot na ki khlau la ne ki non-timber forest produce. Ansenran ya ka Sharma hakani ka jingwan jongka da ka kong Delina Khongdup ka Mamta Kumari bat ka Minakshi Negi ka balong ka member secretary jongka NCW. Kani ka jingalang kan nong ha State Convention Center Shillong nadu ka pra hadu khandai tarik menta ubnai naitung. Ka phang jong kani ka jingalang bat ka jing ai jing hikai kalong promoting entrepreneurship among indigenous women of NER based on non-timber forest produce. La penung ya ka da ka jinga trelang bat ka Meghalaya Biodiversity Board kat to kat ni na ki jinga kren ken long halor ki daw ki bapen kiyo pen hiar ya ka yaw ka hat ki jing e ban pen ya yaw ya ki mar ki mata ka jing pendan kam ki kor ki bor ka jok menta bat kumno ban ken tiyo ya ka jing yo armor ki brio ki la khlat no hadien ba ka wei ka tata truck kalalek tenra ya ka JCB ka bayang harut ka surok hasnong khapmara ha district Ribhoi kani ka jingja bas ngausi kala jahnin ka sngi hakapor kumba lai shiteng men step lara ya kitay arngot ki pamensaw sha bhoirumbong CHC hanrei layat hu baki doktor kila ong bakila klat marsan poi ha hospital uway na kini ki bala klat uday unongnya ka JCB bala ithu kum uba batip lam suting ubala don arpu prasnam karta ubaday nagasnong na Langkerdem East Khasi Hills. Sa uway pat ubala klad la ithu kum uba Slibor Kharbani arpusan snam karta nakasnong nong dom umyap nong stoin West Khasi Hills. Uba Slibor Kharbani ulayang hajan ka JCB habakatay ka tata truck kalawan tenra yaka. Ka khubor nakipulit ka Ribhoi kaya thu ba kani ka truck kabawan na Guwahati kadang mut banlet shalat rambay.
le thu ru ba unongnya jong kate ka trok ula phet ri bat ki pulet ki dang thwet ya u menta ya ka met jong kite baro angut la ra sha civil hospital nongpo ban pendap ya ka postmortem kani gadai ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor ha Assam ladon sa prangut ki brio ki bala klat na ka jing shlei ha ki ar pusaw kon ta bala la bat dakani ka jing don ki brio ki bala du ela ka jing kalakot syakah ripon riungut kalong kaman haki jaka bala syakta na ka jing shlei ha Assam kala kham biang khandiat na du menen ka sngi Hendrai katnat IMD kala ong bakala bandan biang ka jing hap slap ka bajur haki benta jong ka lower Assam bat ha Barak Valley Kajing slay ha Assam hakani kawat ka baar kalakta ya komba arpu saw lakmut ki brio ki badon haki arpu pratali ki district jong kani ka jilla pala lai hajar saw spa tali ki shnong ki dang sha tap lub na kajing slay bat komba 1,000 hektar ki jakarap ki la julor ki kunhuan yarap lanot na ka national but state disaster response force rengkat bat kiwei de ki kunhuan ki dang beteng ban pelat yemi ki lanot ban ajing yarap yaki Hanin kasngi kini ki kunhuan ki lala ban pelat ya komba ars spa khat prangut ki lanon la thu ru bakawa Brahmaputra barak bat baro kisnat wa jongki ki dang ye beteng ban put shajrong udak jingma haki arpusaw kon tabalala ladon hado shispa anyo pu artli ki surak bat ndriutli ki jingkiang nalor ki ki jingte jingshna ki bala julor san pulai hajar ngut ki pat ke jela ki lahap ban kendriak no nalaki yeng ki sem ban leisa haki jakasa shipor ki badan menta komba arspa andre phukhandai tali ka sarkar Assam kala pleru laispa andre phoi tali ki jaka ban sami ki bam ki di bat ki wei ki jingdan kam bakong san shakilanan da ka jing snau ket khlie ya ka jing do ki surak ka New Trap National Youth Front South Border Area kala khang ya ka jing ya ki trok hakathan Mausan Ram ha District East Khasi Hills ka New Trap Achek National Movement kala kerpat ya ka bor peniat district bat ya katnat Pulit jongka District Southwest Khasi Hills ban pet perman ya ka jingya ki trok ki bakit jingkit palat ya ka bakidai lengba ki surok ki bahap hapo ka Ranikor Civil Subdivision kini ki seng baro artali ki lapan pa ya ka jing sengok khia halor ka jing julor ki surok bar ki jing kieng dieng na ka jingya jing ki trok ki bakit ya ki jingkit ki bakhia palat ha ka thain Mausan Ram jongka East Khasi Hills District bat ka thain Ranikor jongka Southwest Khasi Hills District kini kisang kila banrap ru badai upat bahi ubahap ban sya ikijing lada ki surok kis dang banjulor ka consultative committee jongka BJP Meghalaya kadang lum ikijing ajing mut halor ka reservation policy na kinongelam ka seng ki badon hakaleng ka jela Meghalaya hadian kani ka seng kan sa tho lang ikijing ajing mut balayo lum shijaka bat lej ayaki haka expert committee ka bapet ya ka reservation policy hakatayo ka banwan Habakran halor kani unong lam ktien ka BJP uba Maria Hom Kharkrang ulay thu ba ka kam ban lumi ki jing ajing mut na keleng ka jela kalada marshiteng hado menta ka All India Karate Do Association AMKA kan penlong ya ka annual karate championship na kabenta ki khana school but college na do ka arpu ar hado ka arpu sautarik upnai nailar ubanwan hasilong kani kalumpung yakun banyo long ladu haka karate kanlong haka multi-purpose indoor hall Shillong Training Center jongka Sports Authority of India kabadan hanihu campus ka amka kan penlong yakani kalumpung daka jingkersan jongka Directorate of Sports and Youth Affairs jongka Sarkar Meghalaya ka angka ka khmilenti ba kumajulong hakis nambalala kindan de kispangut kinong ele akai karate ke banwani shimbenta hakani kalumpung menta usnamru kitu ki bakwa ban shimbenta kila ban phone hakini santali ki phone number ubaning kong ulong khandai nyau saw non riu ar iwei phra uba ar ulong phra lai nyau lai saw phra san lai riu ubalai ulong khandai phra san riu ar lai nyau wei phra ubasaw ulong khandai lai nyau phra iwei phra riu ar nyau phra bat ubasan bat khadu ulong phra nyau khandai saw riu phra khandai lai bat kap tungila poisha ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka taha ka por prabajing ni so ka Delhi station na ka benta ka khubor ka tin hindi ka ban bot ka khubor ka tin phareng ha ka por phra ka san minute kani ka dai ka Akashvani Shillong इतने पेपर्स परीक्षा की तैयारी